Lala do miero yo ruar lah. Kala. Garbiang long. Henry kat bagi kulit mikhalia jongi tang uwei lane arngot. Kimla banyadaya. Ya ki pai ba ki jongi. Sasisin priang subhai pi syagane ka YouTube channel ka jonga bat hai bede bat benda gisni. Bat ngadon hangne na benta perlok kumba POE ba hakine gisni kiba ladep bat mentah setang ban lum ban lang ya ka marrep ka maryang ya kita ki keba ki khau abayade bat ka jingrep ka jungi kum ki nongrep henrei ka jing snyo khia ngapen pau hangne ba balei kita ki polis ki jonge ki polis jongga Meghalaya ka jongi hadu mentah kimla ban ai jingyada ya kita ki nong snong jong ka snong lapangap ka badon hapo West Karbi Anglong Chantia Ting kwa ban bu ang ne ka jing kerpat na kalyang ka jong ki kum ki nong yalam ki jong balei pimla ban pha ya kita ki nong yada lane ki nong pahara na ka benta jong ka imlang ka salang jong upai ba bat balai pi penjari bek tang hapo sor shilong lane pi bu tang hapo sor shilong ya kita ki pulit nring kwa ba pin pha shaki bordar ki jongi khamtam shaki line bordar khamtam hagani ka line bordar ka block 1 bat ka block 2 ka badon hapdeng jong ka jingyaki bat hapdeng jong ka jingya ya khaja bek nakapor shakapor ki shami bek kini ki jingja Tidak kecing siu kia ngakwa nga don bensngo hangne lengba jong kane ka YouTube channel ka jonga ba ka sarkar kadai ban phai khmat kat bumla ban penbek ya put usam hagene ka bordar henre pidei ban pha ki pulit khambun syaki lain bordar na ka benta ka jingsngan na ka benta ka sukasan jong upai ba ubadon hapo kaniki khaput tim ta kumbangi yo I ba phiale be tang balong penbun tang hapo nongba henre kat sabordar pat phibu tang uwei lane arngut hatu kita uwei arngut kila mo ban yada pet kumka asam menta POE hapo lapangap kedang sumi ki kubor menta la dei ke porot henre menta lapangap ki polis asam ki yapun bat ki pulit asam ki adai ki paiba jong ka asam jong ka Karbi Anglong henrei kat ba ki pulit Meghalaya jongi tang uwei lane arngot kimla ban yadaya ya ki paiba ki jongi ki badon hakte ka jaka bat khamtam menta le ladei ka por ban ot ya kuba ban lum ban lang ban yo kata ka bam la ka jintrish dom ka ba ngila dapat trei parok sikata Nrem ta satang kapor ot satang kapor lum yau nrem kwa banbu hangne lengba kane ka video singba kumu MLA jong kate ka thang ba un page ba un ai ka kubor sya ka sarkar ba ka sarkar kan pha ya ki pulit ban yada ya pai ba ban ker banda ya pai ba knang ba kita kinong rep jongi kila ban lum ban lang ya ka ka ba kila dep ban kamla ban yada indrei kan sapoi ke por ba kan sa mi biang ka umsnam kumbala mi hakitu ki snam ki baladep kan sapoi ke por ban yap breu kan sapoi ke por ba sami ke jingkan at ka jing haram hapdeng jong ki Karbi bat ki penar kum phi ki nong yalam ki jongi ki ba ngi pai ba ngiladep jit ya phi ba pin singha ban pha ya ki pulit syakate ka jaka khnang ba kandon ka jingsngan ki tang gane ga video bang akwa ban ai jingmot ya phi bat singha lada phi singo ya hap ya gane ga video ka jonga singha sa share sike perlok singo bat kin snap ya gane ga video te nakaliang ka jonga tangom ta perlok blesibun ngin saya kenduk pat phi haki wei pat ki video